Kaseng NM ha kajingalam President Barangba uba lamprang kharbani minne kasautarek arja apuar ulakren chiklat pathai kubor ulai thu bakane kajing ai kublai bat kajing ro kaseng NM kalong hadin bana kalyang kaseng kala bishar bania ya kajing traikam ka sarkar tilai e bakane ka sarkar MDA ka ala ban chimkhia ban pentraikam ya kimat jingdawa jong kajela bishar bania ya kar kontraikam jong ka sarkar MDA bat ngilap mengisyam badai kene ka sarkar MDA ka wat sngap jingdawa ba ka jalan kale ka hanyotrap achip national movement HNMCC harin bakala bishar bania bahai jing trekam jong ka sarkar MDA badai kene ka sarkar ka basngap jingdawa ba ka jala kibala judawa labun bun sunem namar play yang kumta namar haga jinglong jungi pajba yui lang baki social media ki baper ba ki pajba jungi ki ong bangani ka sarkar ka bom ler kani ka sarkar ka bom la ban lei ya ka jing angnut ka jing thang jong ki pajba nong slong jong jala maklia tikum ko seng ka ba long kawai ni steng jong ka jalla me khlia ki bapet ya ka bakamya bat ya ka rukom trikam jong ka sarkar bangilap bangisyam ba ki babun ki mat jindawa ka bakum ka jaj benreu bat kum ki pajba bat kum ki ngelam seng balang labun pun sunan ni dawa bangilap ba ka HNM ro ka kwa ban kedawi ka tokat ni jindawa jong jala bat kum ki ba ka sarkar MDA ka lelam dau kurat sangma kum menteri rang ba mariawan ka bor haus nem sijar haus nem ar hajar khatra kila sim ya garai po ing bar thoan bandawa na ka sarkar preng ban pendrung no ya ketin khasi bat karo po ka khnit ka pra jong ka riti sensar jong ka india kum gret benreu khasi bat karo ngila dawa ya kene da ki bun pheu snam ka jingdawa kalong na ki seng balang na ka khasi author society la na ka takakas bat kiwai kane ke de jingdawa jong jat benreu khasi ka bala slam ba ya ka ba sarkar MDA kala priang pok indorbar bandawa na ka sorpreng bat kane ke dang sa bat ka sarkar te podali haba phai sa jingdawa ya ka inar lain parmet ane kata ka ALP ka baka jala berkawai kala judawa na ka sarkar na ka por sa ka por bat khamtam house nam arjar khatlai haka porlong chief minister Dr. Mukul Sangma na ka seng kongres ulak kansai ba om kam ya ka ALP bat ulai da ka meklia residential safety and security acts dai gene ka sarkar MDA hawnai no pra jong stem ar haja ka khnai na ar phodang bakala kala khot ye jinge song dorbar ka bakrpang bat ka hing dorbar barok kawai kala pediang ya karai pandawa na kasur preng ban pentrekam ya ka inar lain permit dan ka ALP hang ka jalan ka dia bat menta kadang sa bat kasur preng teh po nong badali kita ki arteli ki jindawa kiba kabau pajba ka dawa labun pausnam here MCM layo ya jing kersan na ka sarkar jala dai tang ha ka sarkar MDA kaba menta kala pediang kita ki arteli ki jindawa po jong normal bandawa na sarkar pedeng baka dai ban penio ya ka LP ha ka ka jala ni kale na kaliang jong ka HNM kalong bangalor kita ki arteli ki wede ke bagan ka sarkar MDA kala persyang ban le kat kum ka jingdawa ka pajba kalong ban pen kria ya ka them motor ka ba omdan ban nut ban kta lanai omnut ban sim yir te isu lanai ka naik sarkar MDA kala persyang hapo ka jing long songknor jong ba preston ubah klik ya ka high level committee
Habedai berkajing ya kajaput berkejelasam. Kabarane mentala san post nam kenti. Kane ke sarkar kelas simkia. Ban ya ke sarkar kongres ke bala sensar. Live honreu teligis nam haka jela ke jongi. Kane ke sarkar kelapen i ya ke takajing sokya. Badai ban penbaik da ke balek syakijaka badon jing kajia. Kamtam kungjak benreu ngelayu i lagi jongi kemat. Kajing hia daladai. Kum ki jong ubari nik lengdo MLA nama korwat ubadu perston MLA jong ka penusla bat kum juru ukon rat sengma ugreu chief minister jong jela meklia kila hia da kamet lade syaki tan kaput syabodar rengkat ki chief minister jong kat chief minister jong ka asam nak benta ban ya thir nak benta ban ya penbaik hak bedai berusam bat kiwai ki jingtai ke baka jala ke tunkam kadai ke ying do bal to ai ke jala ke bala plu house nam ar hajar iwai henry dai tang kene hakane ke sarkar MDA house nam aja ke pra kala simkhia bat kumba ka pau na ke jingkren jong ba medba leng do ubodai ulampang ke ying dorbar bakin pendap haunai jeleu menta house nam nang ta susu kum ka krau boro hotel kabadon kendalat ya kabala bu manorim nadu usnam 1000 kendai spa prapun reu kabala sateng bat kabala long ke jingle ranye ka sor silong bat ka jalab gue kai dai hagan ka sarkar MDA komenta kala trai bat kala ban pendep satang ban pentrekam ya kitai kabalong katto katne ki benta ki nangsa bat kani ka sarkar le na kalian juga seng ru ka bu i ka jing kentu i ka sarkar bahkan pai sya ki nong kendong bahkan pai sya ki nong kendong ru hak bedai bat ka lupman ka roy ka par bat ki surok bat kum tater bat kumbalong menta ka le i ka tun kam wat hapdeng ki jing duna ki bobon hak ka ba ki pajba ki angnut bat baka sarkar ka deben le kum ka seng H&M ka shim ya Kasim ya kena ibu omban suya kena bat kentok kamlong ke pasungnya ki jingduna kindon bat ke jingbom hun kandon rei bansu kena bagani ke sarkar MDA mentakal kamla ban trekam kum ka seng ka kentui pajba badi parri bakinda bishar haswa kita bishar ki kam haswa ba kin kena namar ngimla banlen nadu hadu san poteli gisnan ngilayat kum ke jela nadu ngiyo ila jong ka state ho 1972 hangi hi kum gidalam ngimpar ju sokot ba ki sarkar ki balaj hagni posnam bakin sim ya kini ki bakin persang ya kini ki isu ba isu san jong kari bakai tunrel bat kawai kum ka seng sukwa ban penpau ba omdai ba ngisuyoro ye ne ka sarkar ba yo lese nakaliang jungi kino yalam lese hagajing antap jing tharai jung pajba ba lese napne kino yalam ngin yele election next lane ngin yo tiket nagano ko parti rem kat kum ka constitution jong ka seng ka ba khatar di ka kensyai baka seng H&M kamdon benta bat kono ane kamdon jedai bat kono ka seng sang perthai sang hima ne ka seng politik tangba ka ai jingkersan bapura ya kino ki seng ane ki parti ki batrai hok bat ki basoto ya ka jingkodor jong ka jak penreu bat ka jiron kam jong ka jalan ka leh kata kadai ka ba ka H&M kadon ya ki kenten kat kum haka kriti terekam jong koseng balada kano ka parti kano ka sarkar ka trai sisya na menta ka jiron kam jong pajba ka trai sisya ya kino ki kam na benta ka jing angnot jong ka jak penreu kaseng ka ai jing ero kaseng
ka ai ke jing kersan na benta ka bit ka biang bat benta ka bah ka miat jong ki pat ba nang stong jong ke jala barok ka wai te hari tang wai ka baka seng ka kwa ban kan ka ba shai sa sarkar ba hadin ba philap pen i ni kam kumbang ka daw mene ke isu tam motor nata ka boral isu nata bat ka LP om dei ba pinso thu bakla na pinso sarong no Henry kane ke jing ai kublai jong seng kalong kum ka dak jong ke jing ai men sim yang ni ka sarkar MDA ke jongi ke sarkar jala ke jongi ba pinang trai khamba susu bat pinang trai sistem susu na benta kine ki isu ba ki isusan ka ba ka jeri ba jedin reo ki angnut la slamba namar pi ladai yo ek sarkar ke batrai arang isu yo i tang ki jiluna i kempet ye ki kam kalong ba nimkwa ba ka sarkar kanit mensim no Henry kum ka jaj benreo pat kum ki pat bang sno ni ai mensim ya kanu ko sarkar ka bron sha ka ka responsibility ka bara yu isya ka jing ka bron sha ka mensim ban weng no ya kini sok kodot ka ba ka jala kalamat kini sampot lagi senam ni ai mensim yaki ba to kinang trai stom ba to kinang trai khamba kum kita kino sunsar kum kita kino ngelam na benta kini ki dauba dausan jong kari bat ka jaj penreo namar pi haka jinglong jongi kino susno teteng ngiyo i tang ya ka jinduna ngiyo i tang ya ka jinglon rei ya ka jingkhan bat ya ki kam ka baki trai na benta ka jingba jong pat ba pa jingba jong jela i kum klet no te ka seng chem kum ka wen ki seng balang jong jela me galea ka padon ye ki jing klik ka padon ye ki jing sokit ram ka padon ye ki jing sokhia ya kine ki jing jong ka jak benreu ya kine ki sok kodot jong jela me galea ni ai khublai kerpang bat ni ai musim ya ki no susar jungi ba kina trestom bat kum ba ki kam ki pau ya kene ke citrai kam jong kini no susar jungi ki badon haka sarkar MDA kamot kadon ke cingkerman ya kalawai jong ke cak penreu kaburom ya ai syaparo ki politika parti ki badon haka sarkar sunrok no ke MDA ba to nang trai khamba uso nang trai stom uso na benta ka bit ka biang na benta ka bhaga miat bat na benta ka jingdon kam kerki kum ka jat benreu bat kum ka jalahi